Kane ka dei ka kut Aphira, ka lad jingshakri, kaba don diasnoh bad ka jingïathuhlypa ka ktien ka jong U Blei. Khyndiat ka jingtip shaphang ka nongbah Jerusalem. Palat 3000 snem mynshuwa, ïa ka nongbah Jerusalem la tei kum ka nongbah jong ka ri Israel. Ka Jerusalem ka la shah hiar thma 52 sien, la ker kut ïa ka 23 sien, ka la shah lute 39 sien, nangta la pynjot phom bad tei pat lai sien, bad la shah kurup bad ïoh kurup biang 44 sien. Namar ka ktien jong U Blei bad namar ka jingthmu jong u, ka Jerusalem ka dang long ka nongbah jong ka ri Israel bad kan ïai long kumta ruh junom. Ka Jerusalem ka dang ïai long ka khuri ban pynbuaid ïa ki jaitbynriew bad ki ri sawdong jong ka pyrthei, kiba ïaleh ban mushlia ïa ka jingthmu jong U Blei na ka bynta jong ka. Ka jingpynkhreh thma ban ïaleh bad ban knieh ïa kane ka nongbah na ka kti bad ka jingsynshar ki Israel kan nang jur, katkum ka jingïathuhlypa ka kitab u Sekhariah ha ka lynnong 12, 13, 14. Nga ngeit katkum ka ktien U Blei ka Jerusalem kan dang shah hiar thma, hynrei ha kaba khatduh artat yn pyllait ïa ka na ki nongshun baroh, bad U Trai un synshar kum u Syiem jong ki syiem na Jerusalem. Hajan ba kut artat ki ïa, ka thma pyrshah ïa ka Jerusalem kan long kaba shyrkhei. U Sekhariah u ïathuhlypa kumne: Naba ngan ïalum ïa ki jaitbynriew baroh ban ïaleh thma ïa ka Jerusalem. Sekhariah 14 lynnong, ka dkhot kaba 2. Ha kita ki por U Trai un ïeng ban ïada ïa ka nongbah Jerusalem. Ki bor tiar thma nuclear ba don bih yn pyndonkam, hynrei ka ktien jong U Blei ka ïathuh. Sekhariah 14 lynnong, ka dkhot kaba 12. Te kane ka long ka jingïap khlam da kaba U Trai un shoh ïap ïa ki paidbah kiba ïaleh thma ïa ka Jerusalem. Ka doh jong ki kan ring swai haba ki dang ïeng ha la ki kjat, ba ki khmat jong ki kin duh noh na la ki thliew, ba u thylliej jong ki un ran noh ha ka shyntur. Kane ka jingïap khlam la ngeit ba ka dei ka jingktah na ki bor nuclear. Khatduh ïa wai, ka nongbah Jerusalem kan sa long ka nongbah jong ka jingmane, katkum u Sekhariah 14 lynnong, 16 bad 17 ka dkhot. Hato ka thma ba pyrshah ïa ka Jerusalem kumba la ïathuhlypa ka ap ha tmier? To ngin nang peit pyrman da ki khmat ka jingïathuhlypa ryngkat ka jingduwai sharai ïa kiei kiei kiban nang jia ha Jerusalem bad ha ki ri sawdong. U Blei un kyrkhu. Long ka jingsuk ïa phi baroh. Amen.